shibenta ban Lehkmen snam thamai batru ban ya Lehkmen le sngobha daki program bapher nagbenta ki Khun Samla jong Shnong Pataharkhmah ka Pataharkhmah Youth Club and Social Welfare Organization haka artarik ukala lingkot arja ar pausau kala pli perdano i Taiew Lehkmen ki Samla bat ka sapen hap perdano haka khandai tarik ukala lingkot arja ar pausau ya kan Taiew Lehkmen ki Samla lawan ban pli perda do MDC ke Jirang constituency uba Victor Rani kum ukongsan bat Presiden ke Western Bhoi Dorbar uba Anias Rani kum usembut kongsan bat la sakhilang rup da kejingdan lang urang ba Shnong Pataharkhmah uba Pitalman Thangkhiu bat kiwe ki rurang ba ka Shnong haka tiga sengi Sdang ka Seng Samla Pataharkhmah kala penlong da kejing lekai bapher balawan ban shimenta da ki Khun Samla ka Shnong Pataharkhmah bat la penshit penshangai ru da kejing ruai bat kejing shat jong ki Khun Samla kumbala pentip da ki nong yalam ketiga Youth Club laong ru bah sengi ban penkut no ya kan Taiew Lehkmen ki Samla anwan pensyong shit ru da unong ruai bapau ka jala usamla one job sok klat ringkat kiwe ki kenhun nong ruai bat ki nong shat